Tang hadian ke juye ki balami ni ki paj ba nong shong shnong jong lai tuli ki shnong ha ka than khat armet wakin thop ya ka shnong pher amphangri mat chogri ringkat ki kin hun seng bhalang ba pher u MLA ke jirang uba Sosthenes Sotun benta kasngi ulami shakmat ban ai ke jingkersha ni ki tei ki shnong kibla lai dru ban ya kendu kerpang bad ya u ban penpau ke jingpersha ahlor ke tei ke jingthmu jong ka sarkar banwanra industrial estate ha ka jaka jong ka soil and water conservation ha khat armet pher ha ka thain bernihat habakren shkilat pathai khubot benta ka janmit u MLA ula penpau ba ka tei ke jingpersha kadai ka badan jingmut bat kumu MLA ula depru ban ai da ka jingtho shu menteri rangba bakum ka sarkar kadai ban pej benya ashwa ban pinshai bha halor ka tei ke jingthu namar kum unong mi khmat udon ka jingsko khya ka bajur halor ka jingja khlia jong ka than bernihat bat ka balayo badru kum ka wai ni ki jaka bak jaklia tam hakari Kami ka jing persya nak leng ki snong ki badan hati ha jan jong ka Soil Conservation Training Institute ka pher amphangre bat ka machokre dan nak leng jong ki board snong lawan ni kendu yang mu MLA bat hadian menglayo ban pej ya ka jing bamhun ke jongki habde ke jing temu jong sarkar nak bantaban bu ya ka industrial estate hatiha kejaka keba mitip berosikata ketika jaka jongka soil bat ketika training institute hadir mengala dapat bishar ngalai bagi complain lain ke jingker snow nak ilang gisnong kalong ke ba long genuine nak ke ba songnya bat de nak tagadau nak kalian jongaru na ya don lang bat ki bo de gisnong ban persno sa sarkar ala da ai da ka jingtho sa honorable chief minister ba ya ke ka jingthmu jong sarkar ba inhab ban pej benya shwa ban hab dan da penchai bha habide begini ke jingmu namar ba kum ki paj ba jong ka thain bat ngaru dala de simet kumunong mikmat kuba imbasa ha ke area ngadon ni kata ke jing kuslai ngadon ni kata ka concern ka ba hadu kata ha ke bide bat ke jing jaklia jong kal air hani hakithan bernihat hibrokwe kaba barok ngitip kabonihat kabat ek record kum ka town kaba jaklia tam tekat no kan kata yang ikip pa nong song snong ki badan hagan kathan ki bangin hab ban ring min sim yakal air kaba jaklia ti alor ke plan nak bantaban bu lan ban penlong ya ka industrial area ha ketika jaka jong ka soil te nak liang ka opinion ka ba ki pat ba ki pensngo bat kum juru nak liang jonga ngasngo ba ya ke ke jingtmu la de ban pensange anaswa namar ba kumba haduk mentah nyokmat ngiring kel air ke bajaklia ngiring musim kel air ke bajaklia te on radang wan susu de kiwei pat ki factory te ngatrai kan sanang at susu lane kan sanang penjaklia susu te banyo ya kejing sai ke bapaka ngan hap hi banang ban budin ke units ayu bagi mut banbu nagaleng ke sarkar bat ngelayo ru banya keren batu honorable chief minister nagamta ban kerpat ya honorable chief minister nagamta ban rano lane ban bu no shawai pat ya kenika plan ban pelong ya ketika jaka juga soil
kum ka industrial estate. But ngalayo bani kren bat ki board yang kahima jirang nak liang jungki kiong bakilong ki balakloi lada ba ke units ki bakin set up kelong ki units ka banum ta ya ka banale banum penjak lia ya ka mariang te nak liang junga ngalapan pau show honorable siam pat nak liang jung iru lakhot ya ke jingi kendu nak banta kumno ba inyo banya liu jengmut baki bo jong hima jirang nak banta bakin pensai hagbede bat kene ke jingmu bat bak kam ke jingmu jong ke sarkar ke baki bu sibenta kale banlong ka jing penmentoi nak banta kipai ba bat sibentaru ngimdei ban kelet pat ba ka concern je kipai ba kamtam hak bedei ba ko ka kya bedei ban bu hakmat kata hi kabang kwa ban pensngo na kwa ban pensai ba dia kini ka message kabang keren mata na select biang menikundu i honorable chief minister nak benta ba kumno ba ka sarkar kan hapan perkhat ban pej binia kamtam hak bedei ba kini ka jingku.